Vikash Rana baka Elizabeth Vincent kibade na Meghalaya Khelo Khur ya takma rnong ha jingialehkai Water Sports Festival ka Khelo India 2025 kabala pynlong ha Srinagar. Vikash ula job ya takma rnong ha ka men's K1 Shalom event kan baka Elizabeth kalayo ya takma rnong ha ka women's K1 Shalom event. Indra Sharma ula shudo ya takma rnong tangda ki second ha ka jingiakun jong ka men's C1. Palat South pa angut kinongialehkai na ki live hundru kili ki jela but Union Territories kila shimbenta ha ki water sports baper ha ka ni ka tamasa. Kini ka jing job ka pin i ka jing nang pau ka Meghalaya ha ki jingialehkai water sports hapo kari.